jing duai ka jing yam jong ka kam long ba no e bakata ka jing ang nuot jong ka kla lech hau hinmen bayu i ka para ba kwa balik school uong ko hebai he piu i ngaru ngadon la ka jong ki khon baka kam janga ka long ban pen biang ni ka sem dai tang bang asutan ni ka kaliding man kit jingket kat nongan yo rei hem to ngin pha show play u play jengi u aibor hagita ki bom don bor shu don lat shu hep pikular hem le kum ni ngan pha school fi tang ba hep sabji man ka step piliban ki na jingthia le sakper kat pada ka ayom lum ye ka jing thung jing tep nak per le station ban le di san kilometer ka jing jengai bat la dabdi nang te na station wan pai haying san kilometer ka jing jengai bat naying late school san kilometer wan pai so kamot haka sisngi ni ka kena ka ham ban yan arpo kilometer kat nasyalong hamongam mudur ki kun jong blai Henry haba ka bor ka bau blai ai om don jing khang ka jing du jing kan men haki bri ong ti jong blai re hau blai lo ka kabu bau blai kularti lo ka bor ka jong ki ka ong ba tang ba pisya bang le school ngakular ban le ikani bat kum ta ka le marakitia wot shakper ka kit sikho la ka dei uso ujur kamare kasyumare poi satay ka di wala dabdi ka wan kit ka khotli kamare kai ka bejia ka jing mare jong ka man kasngi ka penlong ya ka rosi ka kna bastet berbaklan ban mare la pelong sport high school ai bala banyale eka nang ta lech district level ai bala banyale eka la piong marathon ne piong hakeniki sispa metari sauspa sanspa siajar non bala namar ka san kilometer ka dan san hajar meter no bat kalaki hadu national level kelas sajid kum ke nomore bapau jongri India ban lech yasimenta hapo Olimpik. Kabalong hakpo kan bak spin po sigan bak spin. Bat lapoi hang ni ban ya mare ya ka sauspa meter race relay race. Uni ukut jong kenika kena. U ong ka rosi peseni. Phi em ki wei ki briu na prathai mo ki jong bajrong long kalong kituki mem kituki mem yong mem di bayawan kiri bajai ma per ka jingjong yang ki sikam ki le si arkam karoski phala banyale be kita ong ta ka kena tip ngelak ni em tiknang ba phanom penja borom ela ka jong keri palawan suseni padai banra ibrom jokeri India pai ban yo medal kumta shim yoni kuli Sibit min mit sabantia di yauli kuli. Kanang mun ai bor fi ba phila ban mare la shai ban yo ya ka gol medal. Ka ong ka si sar u ei ni kuli. O wat kuli. Susimbe na kwa ban ti bu ei. Ong uta u new day u drugs da baburam. Ngantep darang ni la lihat ni habakum kinia kita kidwai kuli adi ki powder ba sharing min sim nakmut na sintor ong karosi sar ngamla ban yapeng yau jisu jenga bat ke gold medal jong ka Olympic ngamla ban sim yau drugs ban pen snewdur ya ka mat koryang jonga bangan dono ya kajing dai kajing i kabau jisu ulang kabor halor jama oh hadu kata baik laja badai tan ka dau jong pha ki langot ki parlo kimla banyo ya ka medal phalong kanong diri sap ki kentien
Palong ngadong syat syukur ya keri. Dai hantar bun ki kun sama jengi. Ki lihat dai kenduk kum kini. Ndon niasyu habakut syong ha madia dap situ. Dai ka rosi ko ong em. But yang nak sajong kai kun jong blai. Bat ko ong uji su jonga. Ulang ka bor. Bat ba kam don bor bunsya ban ya drugs. Dan kaji thong. To da ka long kumta ngisi pe jasai. Tau coach da ka jing bitar. La mi nok na ka kamera jong kita kinong yele kai. Ka rosi da ka lek ha kamera ka dem ko si ban tuai. Ablay ngalapen ya ka bor ka jami hau ku jang ubom de Kristan atrai komonakular hakita ki bom don bor men ai ka bor bat hakita bas ngalwat bat bas ngautat kin yo ka bor man mi ai ki trai ai bor pen crown lagi ka kerten la shine dak la yeng hak tracks bakal ban mare kesubu ikakti hak sedem bak poit sejrong ko ong atrai kadi de kapor bang akwa ban yi ya kabor bak keburam ke jami maret siat ya ke pistol ten prak ki mare sisya basdang kini ke bejrong ko wa la tam sikmat kaya kun mayamre tang sipang layos ngeu ya kajing perta jong pa rosi bat kayo malong ningkong kayeng hakatu kajaka ban diang ya ke medal bakalamari India ke kiu sejrong bat ke India kamla ban klem da ai ya ke Arjuna Award hani ka samla namar kawan ra ya ka buram jonggari ki khun jongblai la duk la rispa la ka nugu jinglong ka bangidon wadu jingkermen penyo baka bor jongblai kan yai don happy kiar na kinu ke jinglin ke jingasni shania hau blai jongi ban pen yo bat pen ne ya ka bor ka jong mensiam jong play hapo jongi to ngin long barbor ki khon jong play bas ngau tenat ban puli ya ka tin ka jong play ngam tip kanungut nangi ki badang don bible bat ngi wat hagni ka jingiseng namar kitu ki bas ngau tenat kila su download ka mobile mo let's see kila sitom ban pelit Bible, ban wan Bible, haki ying kisem jangi. Kumno ngin yo ikabor, haki jelong jing Kristan, bangila persya iki boytap kejong baman, klem ketin kejong lay, mut bong ba kani kadon kan haying jangi bu kok padror, hane ketin jong lay kadon haki kadon no jangi, kata kan kalau kabor mengisai nang ni ngele, ban kepin inia baka perthai. Baka bor kami nak ni kadon nuhut jangi mila bu lepang ni ka ketien ka jonglai mangipuli mar ong ka ketien jonglai Lukas iwei lai punyo ka weiru ka ketien kanomino klem ka bor ka jonglai ngap ki khun jonglai ka ta ka dei ka dor bangi ki khun jonglai nginang yo bor ban sakri yo trai bangen id ban puli ka ketien ka jonglai namar om don ka weiru ka kentien wa mi no nang ni klem ka bor ka jonglai iet makata pulei ka man ka bor kan ka bor ar Timothy lalenong de khot khan rio ka ong ba baro ki jing tho han ka tin ka jonglai ki dei wala prasad nan sim dau blai ka taken ki khon jonglai ka dei ka bor bangi pren kam ka atiar mangin man kamya ka namar ya kikintin baro hangni la persat sim dau blai kalu kakna kasi Baik puli ba sa hostel hapo Cotton College hanong ba todi hak ki por
patron college seselong. Berkasak hostel. Mereka kena bestad ha. Kiwi kena sa hostel kibam long Kristan di tamak kamar mereka long Kristan. Kini ke sim kabur mereka kena bestad ka minot kali kelas top man kasni kam jupe. Baro kejikan ki nohikai ki subjek ka yolot ka tho. Ki nohi ki parano kena hostel kena kelas ki wan be jaka ki pha eka bakan dictate bakin sa tho maki pat oh ki yo. Tin rei kini ka kena baka pe kini ka lu baka pe ki parlo kata ki yo ya ka jirap jongka. Rei kim patia bat kim ie jaka. Halaman sim ka ong. Kato ngalayarap yaki. Rei kini padi ki iben yanga. Kato te nganam yarap syu yaki. Bat ha kata kabaka kren kamta po kamera. Maka jimlin juga kalong syaban tia kapuli hika ketien ka jonglei. Da kapuli ketien jonglei ka poy gospel jong yanis nang bakat nyau. Dekat ke ong ka perthei ka syun yapi. Namar kam itu yana. Kumta kum ka syun yanga. Ka syun ru yapi. Kumta yang scam. Namar ki bapli om day. Baki syu isi yapi. Maki isi ingar kim tip. Bakin dua tip yanga. Bang di belai jongki kiru kinangken ban yapi. Kata kedai. Kabor ke ketien jomblei. Tak kena ayok mensim ke ong ho sisa. Ngalabak lah terai maaf yanga. Kini bapli kim tip yaka dor joka jing jom mitrai. Ai bor yanga. Bangla ban yang scam banang kam yaki kadang kam lep ha yaki watla kilong komilang syun jama dang man hangni katayo mangaba sekretari senat bad astip senior sekretari juga senat wan pendep iki kam juga senat hapo nama Delhi gedon hakajing seng mangipin kam ti pastor hangtai ong kita ki samla ba kidong yalam itu kajasa ki ong pastor ngisok menshibune manya thuapi ba ki don ki samla ki ban puli hangni na ki sinama fer no ki se jantia hangni nyelong sipora nimdor ta kajing snau balang suniam ba pasot nat kalong ba ki balang ki sinong ba ki don kim jule jiseng na ki poisoni sed no ba Delhi ki wan bani simanta hakijing seng hangni ki long de simanta hakijing roi koyar ki ai special number ki nang man pulki yok banta ki nang komno ban puli duan ma ki wan ye seng ye simanta kata ki kun jong blei ba hangnu ba pidon wat ye ka bor ka jong blei ba pinyo ban sekri ban maniu manu ba ai bor pi de namar ka tin jong blei ka kentu ka khot ye pi bakadu ai bakabor kajong musim mulai kan ne hani ngin barabor aloki kun basmat ban lek sikijing senglang hau arjan riu hangni thakabalang mairang abaka PCI karki yang idap si spasmem jagri Bible wala dia hau sam ka kandai spa riu mariwan pai nang ni nakajing sang di Bible ni lek si balang jengi mdon jaka ban syong ki mani ki para menget ki kloy ban suyeng wat sadu plau kim jukerki balai pai seki ying sem jongki kajing rehem kaman sim kajing jongki ban wan jing seng hakisi poya klik school ki pandai ploy kloy ki kena ki homework jongki ki pandai ploy kloy ki kaming jongki ki balai trai lekta kliale pandai ploy ki kam jongki ban poya san baji ban yo wan jing seng wow ki kon jong balai kum pastor balai damentah ki por ngaseng ong de hang nikeng dau play wan shauno hanigapor ngai scam don kajingai nin yo jaka hakahima ka jong play ndai menta kumnu ki kun ka jong play pedang pene ne ka bor jongri Bible hapi ki pat para bangai bi hangni ai bani ka kubor bang yo diang nang ni kan yo thamai pat hangi maka bor ka jong play kan wan pat ka bor jongri Bible kan wan pat sasisi bangin ban be hakajing sang lang was ngawi ai bang ong ban ni bagi paran ngai ki bawan tangjing sang asli sinat dai lek nang ni
long kinong syakri yaw play haka jing seng ba pidon halaka jong balang haki si poya da piolat bat kirpang haka ski ka jong play nong tho ikasan ba sispa arpu ar kad khat ban kong buong ngak kemen kamen sim habaki ong yanga ya ngin lek sa yin jong play ban le ayu ban syakri ban mani ban ben crow yo trai bau play kad no ngak kemen sim baki ong yanga ya ngin lek sa yin ka jong play kata ka kubor assembly jong kapnem yong kan peryo bor pi ki kun jong play lek pai nang ni ya ke jing senglang la ke jogi balang ki bala pensan yang ni om ban syemare kam soto hakino kita ke jing seng bangin lek ke la ke jong bat buram ya ke jong ki wei bat nong tho ya ka shiti sike hebrew shipho arbusan wong ko ki kun jong play to wat ino no ya jing syakri jing mani jong pi yau play to pinkin mau bonom ino no ya jing syakri ke jing mani bag jing senglang ki jong pi yau play kata om dei bo ong patonong sit ketin ublay ki kun jong ublay ka ong yepi wat num ino no ya jing senglang jong pi lek pai nang ni long ki kun ke e ban lek se ka jing senglang wat shania ya ka bor ha ka jing start jong pi ka jing klan jong pi nama ka jing shania halang ka jong ka bor kamla ban yeng skem kan sadu hoi ka sni nong bishar kan real nong de khat ba sau ter Samson bagi tebha ya khana ju komno ukelon maru kletno ya ublay da usha penbi halaka jong ka kurim jong o la pen keno yiketin ba ublay lo ong au pak ni ko Samson wat ai bakanu kanu ka jingdi basniu kan rung hau kun jame ko manawa hamiru bakat ngajami memdei ban bam bandi ya kinu ke jing ba masniu haba ong jing ba masniu kamut tangka kiat udrox wat kiwi ki khoini kitu duma kitu mo golden kiwi ki pensniu ni kamet ke jangi reu Samson haka jingin oi jang ka kurim juga dilila la klet na la pen kenya kata kena baningkong bro syak ban pindikia baar ong blay kumanawa dam lakha yo kun jame balong nasar jong blay wat sya bakas tertiwat kan day haus nyukli jong o rai hangni hadin la syok kekiat haka jing bo ai kalok ba e jong o kala kilendu mi o kum kata ka jai lok ka don di kemawa ki long kpa hoi de ban i de ban shania tangma hadu kata ban kan chak hilindum te hab berkat ba reu Samson haka jing i bi ma ong ka jing i bi ya tholut plor kende ha kri sudah don snyu syu kai bajia ki Filistia ki kem yo ki kilin bat ki sam ki klong ki kmat ki narsau berkat narsau ni tang tak kakarai ku kiu ku jing kluj tau narsau la tang ka ding hau sim puk dung nikmat ni ke jing sotrim balai pilehi te piro kumju ngaro kumju dengan le ikni ki ju ki balai somosan te la syai hadu jok te kum tu hite sekan tak narsau dan cidan soi mentah sau kusan keding bom jilem ikon jong blai ke ni ka long ka kubar om day bagi shania akabor ka jangi reu blai jangi long kabor u jisu be e uang ko ki kun janga whatsapp team long slur marnga la job yak partai yonis kandrunong the cot life